Be ha kong ha ka ban kong ni kong ki student mas mi na po department. Abang ya mi na department ya ki surok ni shi kulit ki dan hani ha ta ni ta ki ya mo. Tingi poi hang te ha get free ro. Tingi inang te na jingai shi group kulit la dan hani. Tingi wan te hang ni yo ani beli mo kan ni harin tupat ang ok ni ki wan up ni ki student hang ni. Ba dan ka jingji hang ni. Hari ketupat ki ong ini ba obajia kata bagi haban wan hang ni bandan kata bandan kata gajing bakat saja kata karayat hang ni mo de hadin kata pat ni ong ki balik kat ni habangi tung ki student ni mi na kelas ki wan hang ni ki don ki balik sha library ki don de balik kat ni hado kata gajing jia hang ni ba sya syo ite ini kai jongi to kata ki condemn moi kata gajing jia hang tamo dada pi wan hang ni to wan kem le kata ka investigation jong pi le kata ka ba pi ban le ngim khang kata tambah kat ni kata ka kita ki SF ten ukiwan hang ni hatu kata kalong safe mo yang ni habang ya hang ni keleng ki security guard jongi ro ki don man kas ni ya ting ya marwei ro ni kam tam ni kum kin thei mo ting ya han nyo beje pra beje ngi hang ni marwei henry menta per khala nyo beje kar kan ni hatu ngi long safe mo ngi la dang ya chate kam tam kitu bamdan kiting ki street like kini ki hatu ngi long safe mo sakawei ro ki don ki student jongi ki ba la sha Hapur bagi dang bam kita ki kuliat mo ki bakem klempong uniform mo ki shuan civil dress ki shuan tan ba ki khna untuk bat kila drop ki par hate hapo gate 5 enda kila ben hab ki hate ki ang bangi bakla hato kata kalong mo ban shubakla ban shukem hato kata kam mental health jongi hato khna ki sngok mo ki perlok jong itu khna ki sngok no kin ong kum no ya ki itu khna bapli mo te takadaw ngingi condemn ya kata gajing le jong ni polit bat ki polit ro artan kiwan kiya ki hostel kan thei te kamut ayu kata bakin mon ya ki hostel kan thei kakam dan ro em ki hostel kan thei ba pin chuan ya ki kan thei ki khna kan thei ki don ki jing snow ba kim nur chu ban mi na hostel ki tiang ban mi na library ro kim nur ra ki khna ba pli kan thei ki om ba bali ki chuan ki polit ki tiang makin mar bali ki nang mut ba makir ki suspect kan te mangingi ngim sutanat kum kini ka judge habak ni kena ro ngiyat kita ki polit bot na din jongi hato kata kalong mo kata kam bo jingting kam bo jingmai yangi ai kadi men long ngingi la ban lekat peman wan ya chani chatai klem jingting te habak ki bot din kum ta hato kam bo jingmai yangi ba what if yangi ro ngin kem kit pen hab yangi stengel ti kana mangi bakla bangim de kita ki suspect kata kalong ka jing yu jong pilong pi kwa ba kini ki kulit kini ni kwa ka jing kwa jongi kalong ba tang kitu ki member ki baka tang kitu ki pulik ki bal le ka investigation kila ban rum syapo nrai umde kar kane hado shispa san po ngot ki pulik katu kalong mo nang tabat kilati de bakiwan berkisuloi de kamut ayu kita ka pitrik ka jingi wan hang ne kimdai kum ki kena nilong kum terrorist mi tap iki kopi tang iwan ni mi sing na ying ki oingi salet sapoi sup sawan biang sing de habajia kumne kamut bang mut kumba ki tharais ni am yangi ki khna to hato ka dei nam ka jing shisha ba kita ki khna mane ba ki ra sapo ki 5 dei ki ong ki don gi ba ong ba ki saksi ki sha iru hoi kata ka dei sha henry bangin ya thu epi menta ka kerteng ba manut nak kena kata kalong bang ibu jingmai ta kena nama mai la long kumbayo trauma mar kensan ki shuan ban kem yi ki shuan ban bu apa kali sundur ki kata ro kila bu penhab iki steng ti hato kata kim ting no ban wan shakmat kanong kita ki khna ki basha kit mane tulen basha berat sport kit 5 arngut but iwe kila penhab no steng kan thene senang isin kata te kisran ki diperlok ni kamut ki sha iru gai long ki saksi isu suspect ki gum tu tikitan ki itu kenapa intip dang bam